Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ya subhai pi shaka bati CTV bachi Khubor kimat. Ini pasha ni kono shab shiki Khubor na kali gibenta chong ka Jylla. Ka Jymmang ya snguthu Jymmang hapreng ki karbi bat ki penar. Ringkat ka jingadon lang ki borsen shar ka West Giant Hills bat ka West Karbi Anglong ka balalong ha ka khat pratri Jymmang araja pun riu kala poi sha ka jingshim ya karai ha ka ba kinong mikman na kasnong lapangam kila kular ban sha iki karbi ki basa ha kasnong tapat ban rep ha ki jaka badan ka jinga ka jia tangba kimbit satya banthung yakitin raidin Wahesnong jongesnong lapangam uba demon mi lingdo right hu ba ka jingalang ka balalong hapdeng ki borsen sha jong ka West Giant Hills but kinong mikmat ka West Karbi Anglong district ringkat kinong yalam jongesnong lapangam ha kasnong tapat la menjur ban ailat ki karbi nak snong tapat ban rem ha kiling kha ki badan ha khaput jongesnong lapangam yaki mar ki balong bam hendrei am ban thong ki ding berkisi ki bane shijunam Ki doktor kila pendep ya ka postmortem ya ka met jong ubat trophimus khong maulo but ki pulit kila tep biang ya ka met jong u ha ulum jing tep snong jong ka snong penter kala shimpor kumba lai kan tatam ban pendep ya ka postmortem ban menta la ap setang ya ka kai phot ban tip la ka dei ka jingyam na ka jingsha bom sha tiet ne ka dei ka jingyam na ka jingbam yin Ki karbi kila kawang daki bilor paj sya ki lingkarep ban khanglat ikinong rep jong kasnong lapangap makin tur shiki cakarep ki badan hakaput ber kasnong tapan. Kani kala jah ka khat pratri Jymmang araja punriu. Kat ba kinong rep ringkat berkejil sendran lang jong ki pulet kila temu ban lej rep shalengka. Hendrai ki katu kat ni ki karbi kila khanglat ikinong rep kala pangap da ka bakawang ye ki lingkhat bitar balapen pai khnang pas siat ru da ka jri sya kaliang bagadon kinong rep. Ka sorkar kadang ap ya ka juba na ka sorkar pedeng ha ka bayade berkajing terwa ban pli yaki yau khaput bat ikilan custom station bathamai ha shilenter ka khaput jongkari India bat kari Bangladesh la pentip usumbut mijarang ba ka Jylla ba asnya balang thar usumbut mijarang ba ka Jylla ba asnya balang thar ha ka khatwei tri Jymmang aja phun riu ulo ong ba ka sorkar kandang bishar shwa yaki jung ujor bat ki jing persha halor ka jing persha ya ka jing pensngau pai ba na ka banta ka Shri Cement Private Limited hadian ba ka Jaintia Students Union bat ka Jaintia National Council kila pelong da ka jingaki badai ben pendam no mador ya ka jing pensngau pai ba Vice President jong ka FKGGP samla kit boklang nong plang ula kan thoting e ya ka sorkar Jylla watla kalapha yaki bor pulit shakashnong lapangam Hendrai ki shong tem shajangai na ka jakarap bat ongru ba ka jingdon jong ki pulit ka Meghalaya ha ka shong lapangam kalong tangkum ki tendong jingsawa namar ba kim don bor AA pension ya karai Hadian live for Arsenal hendri benai ka yis im jong ka hima sora kalala ban pendem ya ka nyam yam bat ban thang don burom yikish ing ki berang sa jong ka im sat ka hima sora ka me im yarti mais im kabala khlat no nakani ka sla Pyrthei ha ka shphotri unai wi shia za khnai spa khnai psau Kibrio ki bajumlian ban lady drugs ha ka yingja jong ka sarkar la ni ka quarter jong ka tanat forest ka badan Hapulu Hills kila lap ya ka met yam jong shinrang brio na ka ni ka chaka ki pulit kila let shakani ka chaka ban le ya ka badan kam Kinong yalam shnong jong ka thain golf link kila ong ba kinong shong shnong ki shong si na mar ka jingdon jong ki yingja jong ka sarkar Hapulu Hills ka bahap hapo ka jingpet jong ka tanat forest but ka ba pinshong si ki ka de na mar ka jingrung jingmi ki brio ka de ka bam ithu ithau shu Daga babu hakmat ya ka thong ban perlai ya ki samla na drugs ka sarkar Meghalaya lingba ka drug reduction elimination and action mission haga ka khandai Jymmang aja phun riu kala pelong ya ka program ka ba play ya ki lat ya ki khna samla bakin yo ya ka jingsha hi kai pentibet Hadon Bosco Technical School lai mkhra shilo khnang bakin dobla ban sing ya ki kam ki jamna jong da ka ba yeng hala ki jong ki jam ka met yam ka balap na ka yingja jong ka tanat forest na Polo Hills ka de ka met yap ka mixan bar ka bala antat bakadon hangni la kumba arte yawe ya ka ni ka met yam ka bam shim la ithu la pinkit no shanigrams ban le ya ka postmortem ban pendep kat kum ki kendon jong ka ai ha ka weni ki jingja ka basngo shirkai ki pat ba jong ka shnong permadan ha ka step jong ka khatkhanda tri Jymmang aja phun riu kila lap ya ka met yap jong urang ba napo ka dukan disha ka badon ha station penyang kali ha ka shnong permadan Ka tanat corporate social responsibility jong ka Shri Cement Private Limited
Haka kat pratri Jymmang aja penriu kala pelong ya ka jing sumar khmat ikipat ba haka shnong mulasngi East Jymmang district ka bahab habok ka ilaka nong kli. Benta patnya phashi Khubor nak lagi benta jong kari. Lai teliki coach jong ka Ujjaini Express kila kala kompong haka than kan gaun hajan ka station rail Yog Nagari Rishikesh jong ka Uttarakhand. Dan bok ba haka ni por shimla dan setia kinong ne jinglen lai thu ki he sarkar hakas ni bar. Ka division bench ka bathma jong ka yung bishar Calcutta High Court bakantup ya ka justice Shampa Sarkar badu justice Tirthankar Ghosh kinshong bishar hakas ni bar ya ka mukadma halor ka jingsha pat bor ba jingsha penyam jong ka we ka Dr. Pyrthei ka batreha RG Kar Medical College and Hospital. Kadba ki company di umpnyang bala penyat da ka sarkar kilapen kiudor ya ka umpnyang petrol ba diesel haka sien ka baar hapo shitayo hapeng ka jing kiudor jong ka umpnyang raw haka Pyrthei barok we kipat ba haka lenga Delhi bat ki benta jong ka Uttar Pradesh ka sngi baar kilapen pau ya ka jing sngokhya halor ka jing kiudor jong ka umpnyang ka National Commission for Women haka sngi baar kala shimkhya ya ki Khubor bala penmi da kilat pathai Khubor ki bayade bar ka jing kno le be ijot kanhun ka jing sha le ben bat ka jing khat jubor ya la ka jing im da ki arngot ki shipara kanthai kabalaja Hajutpur district jong Jylla Rajasthan Usatadru data ubre unong penya ya ka good India tour Kolkata edition jong Lionel Messi ula ujor prisha ya menteri berim katanat yale ka sports arup biswas ha Bidhanagar South Police Station ha ka bayade bat ka jingkno ba ka don ka jingbambyang ya ka rukom penyat ya ka jingwan yu kajat jong Lionel Messi ubalong ru klor ya kai football kari Argentina ubalawan man yu kajat hanong ba Kolkata ha uno pra arja usan ka kunhun pulen anti narcotic task force jong ka Shadara district police kala yok kem ya uwe usnar khai kiat bean bat yok kurup ru hadu 6000 aspa tli ki bilor kiat bean Delhi Kipulit kila kurup ru ia ka wei ka kali ka bala keno bala penenkam banket ikimar bala khen bian. Ka anti narcotic task force jong ka CID crime and railways ka bala pelong ya ka jingkhendra ha Sabarkanta district jong ka Jylla Gujarat kala yo ban kurup ya ganja bat ikimar khai bian ki ba shong dor kumbahan riu pon lai pu product tingka. Kawai ka samla kanthei ka ba aprasas nam kerta ya ka bala tip kerteng dukum ka Dipika kala khla no hadien bakla keno bakla rengko na jrong ka yeng mala jong ka kiau jong ka hakashnong jal purater ka bahab hapok ka than ecotech hadien bakla sha dawa ban siu ya ka bai dauri hadien ka jinga tho shongkurim halo ka ni ka jingja ki pulik la kem ya ulok jong ka uritik bat yok thau kurim jong ka umanuch ha ka sngin kong Wei briulaya berkatu kat ningut pat kelamen saw hadin ke Pyrthei jong ka boiler ha Vidyashri solvent plan ha Satna district jong ka Jylla Madhya Pradesh ha ka janmi jong ka siningkong tang shu jingte phalo kani ki bor Sansha district bat ki pulit kilalit marmar sha kani ka jaka ban pelong ya ka jingtokin kini pat kilong Khubor na kiri ka Pyrthei U president ka United States Donald Trump ulo ong ba ula pensange no ya ka jingtmu ban herthma ya ka Iran Hadien ka jingkerpan na kinong yalam jong ka golf ki balapan por shu na ka benta ka jingya keren. Ka sarkar jong Trump kala penjari da ki kendon ki bathma yi ki khatwe ngot ki he officer jong ka Cuba but lightly ki seng sarkar kum ka jingpin bor ya ka Havana ya ka bala pentikena da Secretary of State jong ka US Marco Rubio. Ka United States kan pelong ya ka jingalang jong ki menteri kambari jong ka G20 Atlanta. Georgia ha ka laipo bat lai Tarik Urisa mentau snam laong Secretary of State Marco Rubio ha ka singin kong katba ka Washington kala pen create shat na ka benta ka jingalang bahe jong ka Pyrthei ha ka bakut jong news nam Menteri rang ba do kari India Narendra Modi un salit binishim menta ha ka India Nordic Summit ka banlong ha Oslo ha ka singi baar da ka jingtmu man pen klan ya ka jingatri lang hapreng ka India bat kiri Nordic ha ka bayade ba ka technology ka boarding ka jingadari berkakai pateng Ki shipa Israel kala kurup ya ka lieng ka ba kit ya unong ya le persha jong ka South Korea ubalalit sa Gaza Strip ka kunhun a jingaram kala pentip ba ka lieng Kriakos X ka ba kit ya Kim Dong Hyun kala sha bat hakapor janmiet jong ka skiningkong ha ki shipa duriaw jong ka Israel hatan Cyprus Menteri Katnat Yadari ka India u Rajnath Singh lale buram ya u Ho Chi Minh u balong unong seng ya ka Vietnam ha ka Jakarta Hanong ba Hanoi ha ka jingrakhi ya ka lingkhu sngi kha ka ba shispa lai produce nam jong u Ho Chi Minh
Utushar Kumar badan mentar pulais nam kertau latau history da ka basha jitkum unong mikman barang kena tam negeri India ha United Kingdom ban mikman ya ka Esri bat kabur hambun ka tenat sentiat ISI jogri Pakistan bat ki kunhun trekam beri kelapen priang yakidut bisa thok haki yoki hat jogri India lai thu ki tenat sentiat jogri India ki benta ki bakong san balapen priang yakidut bisa thok ki long hakapur ka Tripura Bangladesh bat ka Punjab Tiktu kilong Khubor hakimat kiman entasi kuble.